khublei pi ki long kemi long pa sajisena ngapriang subhai pi shapo jong kane ka channel jingi langba jong kane ka video ka ba thymmai ka ba ngawan raj pi menta kasi ngangkli pi ka wiki jingkali hato fichu perkhar kumni nga kwa bagi khon junga kin long ki khon ki ba ngap bha ya ka jingkran ki janga ki khon junga kin kham duna ya ka jing dom riang leni ki baduna ka jing dukhi but kin long perlok bat ka kot ban ya ka mobile phone ka jongki ngitip ba baro nangi ngi ya ki khon jungi but ngi kwa ya ki ba kin long ki ba start ba kin long ki ba comment but ki ba job tam ha ka parthai Henry ha ka jing marathon ka ba man la kasngi ha ka jing bon kam ka ba man la kasngi ngi dom ki khon jungi ngi mai ki ba teng teng ngi sho but endala po janmit habagi khon jungki yo thiang yo I ka jing bhabru jungki yo I ka jing lui jungki but hat ka porngi isne but ngi perkhat balai kumni balai ngadom yo khon janga lada ki ni ki jingkali ki yaiwan ha ka jimut jam perkhat jumpi pidon ha ka jaga ka badai mantakas ngi namar mantakas ha ka ni jinghikai janga kani kam de ka lecture Henry penban ka dei kata ka ka ba longkum ka jadu ka ba kalong ka secret ka ba lada fila mampendon kam si sya ka jim jumpi kala ban pengkela ya ka jabieng ya ka jimut ka jimperkhat jangki khon jumpi bat ngitip ba lada ngila ban pengkela ya ka jabieng ya ka jimut jimperkhat jangki khon jingki ngila ban penlong ki kat bakum ka jimut ka jimperkhat jingki bat haga bakut jong ka video ngan IP ya ki southly ki bari a secret ki bani rap ki khon jumpi kumno bakin long ki bakmen bakin don ya kata ka jingkit kle bat kham tam bakin long ki ba job namar kata ngakar par pi to ye sno bat nga to pe ya kan ki video naro bastang hado bandakut hatu fila ready la fila ready tong stang Henry hashwa bangin poish kata benta nga chukwa ban peni tho ila de happy nga de remeng son bamon but hapo jong ka channel jingi nakapor siya por ngi wanra ya kumkini ki jinghikai ki bantei ya ka jingim ya ka long jing long sam jingi but kham tam ya ki imlang salang kari but ka jai benru jingi barakwe tungin stang ka benta ka banakong what you quat sin ya ki khon japi ki kimi ki pa ki bi ki jonga ka sin jam ka banangkong but ka ba kong san tam jongi ka long bangi dei ban sanga ban khot sin ya ki khon jangi ba kham tam ban khot da ki ka ba sngew ya ki khon jangi ngi tip ba klem da tip tarang yai kran tarang yai le ya ganesh ya ka jo malagaski nuksa ngi jo ngi khon jangi me ti uba jai to mem ju nang ban pule kot me uba dukhi me uba dom riang me ubom penle jimut ha ka jim pule ke jome me uba dakat balai me jai to hadokan nekat ne bat ha ka bak hadu ngi ongi ki memla ban long ram ha ka jim jame kala ban diga kan thero ka jo ka banta hato fitip ba ka jabeng jongi khna bat jong ki bru hi barokawe ka longkum ka to ka simen ka bajam ka simen ka badang khle ka ka ba fikran haki ka to ka dak ka ne sa hapo jong ka download ka jongki hapo jong ka jimut ka jim prakhat jongki kolong kum hagat ko porba ki mystery ki dang astor ya ka to ka yeng leni ki dang polish ba ya ka to ka floor jong ka kendo but hakum ka por ki wan ka ki mio ki wan ka ki kseu mar ki yo hagata ka simen ka bajam but kata ka denjat jongki ka ne baro shirta lara fikran shekran ya ka jo but pi ben ki khon japi ka jabeng jongki ka pediang ya kata ka jabeng jongki kam tip ka ka basisya but ka ka bom sisya lene ka ka baki syukran kai ka shim ya kata ka jingkran ka japi kum ka hukum but ka kalanong kalong no kum kata ka order lene kata ka command ha ka jim ka jongki ka tin ka ong ka ka ba fikran lene ong kum taro penlong lene finyo kum taro ngan ong pi sanga no ban khot sin ngi khon japi nado mentagasngi om ditang mentasngi Henry hado bakut baro si jing im ngi khon japi wat ju khot sin ngi khon japi ngangkar ni ka lengkot kabanta ka ba ar pendon kam yaki kren yaki jingkren ka baha
Menta lada kamde yangi bangin khot sin ya ki khon jungi. Ke pat ka bangin de ben le. Lada ki khon jungi ki dakai ke ka bangin de ben le. Mat kata kalong ka jingkran ka baha barabor. Kane kadai ka ba ngidei ban yatho ya ki khon jungi. Kumbanga ong pimene ka jabieng jang ki khon jungi kalong kum ka simen. Ya ka ka bangin kum taru kilong. Om ya ke ka ba kila long henre ke ka ba kilong menta. Haga jaka ba pingkran ya ki kintin ka ba phiju kran man lagasngi. Ong na ki kintin ya ki ba thymmai ki ba ngan sa ai pi kumne. Man shwa pikran kumno pat menta pat phidi bangkran kumno. Phiju ong ki khon ji pi mete melong badakai. Sa ong pa de ki kumne. Khon phi long u khon ba sngew tho. Bat u khna u ba jai ba. Nuksa ka ba ar phiju ong ki kumne phite phimju sngew nat ban pule ya ka kot jong phi. Menta ong yaki kabor concentration jong pi kalong kababaha pila baha ban fokus haga jing pule ke jong pi kaba kongsan kapor kababaha ba phinkran yakini kalong hakapor mit hakapor bakin thia haka to ka khlimat kaba shwa bagi khon je phi kin yo thia no haka to khlimat ba kin khaprip no yaki khmat jong ki kila sam thia ba lani hakaba kim sngew tho shu ya kata jingi tho khana hakum kata khlimat shong hajan ga khle jangki phasya wa kita nong skor jangki bat sa ongi khon chipikne khon phi long iba start phi long iba shlur bha phi burum bat phi i yakiwe khamtam ya ki ba halor jangpi namar phitip ba ka start science ka ong ba ka to ka porthia kapor shwa bagi khon ju phikin yo thia kata ka subconscious mind jong ki kalong active ba lani ka trai kam ba but kumne kine ki kintin jong phi kin rung hapo jong ta ka tenrai do jong kita ka jimut ka jim prakhat jong ki jong ka donut ka jong ki ka bagi khot ka subconscious mind kani kalong ka banta ka don kam ba ha ka jim ka jong kani ka subconscious mind kin get ani thoi pi kani ka subconscious mind kalong kata ka ka ba rung hapo jong ka tenrai do jong ka mensim ka donor ka jongi ka ka bangi kran men met kum taro kalong man step shwab nuksa mantan ai pia ka we ka nuksa ha shwab phin thiam met prakhat ya ka we ka chim prakhat ha ka por man step ngan garanti phi 100% ha ka por ba phi khithia phin khirang kat ba ka ta ka jim prakhat jong phi kum taro kran ya kata ka jingkran ka babha hakit ndang skor jangi khon jong pi bat habaki yo sngew ya kata hagatu khlimat bakin yo thiano kan rung hapo jong kata ka mensim ka jimut ka jimprakhat hadu kata ka tanrai do jong kata ka jimut ka jimprakhat jangi bat kum taro ki khon jong pi kinlong nang ta ka banta ka balai ice bo ya ka jingkhlan jongki om ya ka jingtlot ka jongki ko kikmi ki pa bonsin ngijule baklaya ka we ngijukan tat lani ignore ya kishipotli ki jinglong babha jingi khon jingi but ni concentrate ya ka way ka jinglot lani ya ka way ka jintuna jingi khon jingi keni ka long ka banta ka balai but ka long ka banta ka don kam hakan ni jinghikai ka jingi kmi bha ya ka bor jingklan jingi khon jupi om ya ka jinglot jingi henry ka jingklan ka jingi ngani thoi piba way po way ukhna ulong oba kodor bat ulong udon la ka jong ka jinglong ka bakrpang hau lada ukhon phi utlot haga mats henry unang bha bandro tikumta haga jaka baphin pha tuition south ngut kinong hikai mars na kamta jong lani phin pha yu hagi saungut kinong hikai mars sa pha tuition yu ha way unong hikai nong drawing kata kalong ta kanuksa habaki khon phi kile bha haga ka baki snot nat lene ka baki i ka jung slur jongki ka kiuba ngejenga kani ka jinglong kata ka jinglong confidence jongki kani rap beki ban le bhawat hakata ka subject ka baki tlot kala bandi ka mats to penlong ya kata ka talan jongki bakan long ka bor ka jongki but kumne kata ka prathai automatically kan klet ya kata ka jingtlot ka jongki kumta sangat ban pe ya ka jingtlot jingi khon jupi henre to check ya ka ka bagi khon jupi ki don ya kata ka sap lani ya kata ka talan mentangin poi sya ka banta ka basaw ka challenge ka ba life host ki nakam ta jupi to menta
ngila yo to ka jinghikai yaki katto katne mentang ngila poi kata bynta ka bas ngutnat ba but kata kalong kumno ngin pentrekam yaki to ki lightly ngai kai pi kindet man lagasngi but kumno kinla ampanton kam yakini haga jigim jongi man lagasngi kumta nga kwa ban khot ipi sha kane ka challenge liposngi kumno ba pinlong kita ki kimi ki pa ki bajot lara fille yakini lara pinle yakini ki ek bangan sehikai pi mentak hakani ki bentak basau kamut papila ban yele ika parashe jingim but kata ka challenge kalong kumni hakini ki liposngi ki bansawan le yakini ki lightly kabanukong air pin khot sin shu eki khonjupi daki eki basnyu kren daki eki balong ki babha lani ki balong positive kami yaka wei ka jingklan lani ka kata talan jangi khonjupi but topen ken tiu yaka nakulari phi ba lara phila bani yele yakini ki lightly pin sayo yakata ka jingkla hagi khonjupi tangkum ni lada fila ready ban accept yakani ka challenge jonga tho hapo jong ka comment section jong kani hik video challenge accepted lani ngala pediang yakani ka challenge but haden liposngi sawan ban comments biang hakani ka ju ka video hapo jong ni ka ju ka comments ka jompi but satho yaki ta ka jingkala kiba lawan ra haga jigim jong ki khon ka jompi persang tang liposngi ngam ong pi pinle bonus ginri tang liposngi la rafnio ka jingkala sawan but tho ya ka ta ka jing tho hapo jong ka comment section ba kalong shisha kum tak urlo but la ka feel ro soong ba kala feel ko kilong pa kini kilong ki southly kita ki balong tang ki trailer jong ka jingyat dan pi jongi sha ka ban long kita ki kimi ki pa ki ba sha hakan ka juk ka bang imenta lara phi kwa ban tip company ya kani ka technique lani ban ngam kham jillu lara phi kwa ban tip ya kita ki tricks kumno ban handle ya ki khon ki ba damriang ya ki khon ki ba dukhi berkham tam yaki khon ki bakerni haka phone but lara phi kwa banlong kita ki parents lene ki kimi ki pa haka baki khon ju phi ki shim ye phi kum ki parlok te nga kwa ban khot ye phi sha ka workshop ka jonga ka banga panlong man la ka janmit ka sing ba ar nga ju panlong ya ka hapo jong ka zoom meeting haka janmit jong ka sing ka ba ar sing Tuesday prabaji hado ngam tu ka dukan biji kot saklik ya gawe ka link ka badan hapo jong ka comment section but hapo ka jong ka description jong kani ka video ka comments ka banang kong but ka bangala post sa pandap ya ka forms but ke details but ngin sa message pi kumno ban join ya kata ka session hoy man hakane ka tayo ngila pelong ya ka hapo jong kani ka YouTube hakane ka workshop pin so yo shibun ki jinghikai ka long free nak panta jong pi Henry wat lada ka long free Henry ke jinghikai jengki pat kilong ki ba shongdor shibun saklik ya ka link but register lene fill up ya ka to ka form ka batan hang to nak banta jong ka session kamlong tang ka jinghikai Henry kalong ka lat ba phintei ya ka lawe jong phi bar kham tam ya ka lawe jong ki khon jupi kata ka jingade jong phi bar ki khon ki jong phi ngakarman scam ba phila yo ya ka jimen toy na ka ne ki jinghikai jong am ta ka si but lada ka long kumta wanam klep ban share ya ka ne ki video jonga shaki parok jong phi shaki ba hayeng hasam jong phi ka ba sngew don kam ban yo sngew ki ba sngew don kam ban yo sngew ya ka ne ki jinghikai jonga man ta ka si sakawe ngakwa ban IP ka jinghikai kendet ha ka por ba phi click ya ka to ka link ka ba ka Google form sa pandap ka kerteng jong phi ya ki jat jong phi nang taki barok ki details ka tang tum but sa tho ngan sa IP ya ka option lapi kwa ban join ya ka hapo jong YouTube lani hapo jong ka Zoom meeting ngan sa at ya iru ya phi hapo jong ka way
ke WhatsApp group. Kani ke WhatsApp group, kamlong ke group ko belong open chat re tang mangahi ubalaban ai ya ka jingtip hapo jong kata ka group. But kino ki jinghikai lene ki ek workshop ki bangan sepelong ngan sa IP ya ka notification lene ka jimpen mana hapo jong kata ka group. But hapo jong kata group pinlap sibon bah ki long kmi long pa ki badan kumapi ki ban sakun ki ba kendo ya ka ju ka jinge ka ba pi kendo. But balik aku belongi ke hapo jong Zoom meeting namar ngilak ban anton dia kata ke two-way interaction. Mangaru ngalak ban jikran mapi, but mapiru filak ban jikran ban nga. Mental tadang nga aya ke jinghikai hapo jong YouTube ngam tip mano ba aten, ngam tip mano bom aten. Ngam rak ro ban yo i ke dur jong pi Henry hapo jong ke Zoom meeting ngalak ban yo i markmat. Mapiru filak ban yo i nga mangaru ngalak ban yo i pi. Mapiru filak ban keren. Ngin long ya kata ngin penlong ya kata ke interactive session hapteng jong pi but jong. Ngangai scam bapin register shithem nakam ta jong kata ke workshop nakam ta ke lawe jong ki khun jong pi. Ngin sekendu pi hapo jong kata ke workshop lani hakawi pat ki video. Tat hadu tekpor. Bye bye. Stay safe.